Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khobor bam dagasngi. Hadin ke jungan pendung kerteng jong ka Voice of the People Party hamau kerwat constituency kabrang shudapshan samenta kasngi jong ka shpotrik jemang arhajar arpulai na kaliang ka VPP kalawan biang hamau kerwat ban pensyai bat ba ha ka bayade berkabha kam bha jam hapo ka jylla kabalano shiliang kat kum ka juk ka pementa. Hargani kasngi da kispa angut ki pait ba kila ai ke jing kershan uba aden basayong mon habayade bagani kamat ban penkelano ya ka bha kam bha jam. Uba aden basayong mon haba ai jing klan hargani kasngi ula ong baklade ka por ban penkelano ya ka rukom bha kam bha jam ha ka jylla namar kam ya hapshu bahkan dang penne sa ya karai ka bamensha ha ka ba ugaro south ho person kat ba ukhasi penar bhai war tang south ho person bat ki wei ki jat benriu kin yo art ho person kum shibenta kala long ka jing yo ben ni ki samna khasi penar bhai war ha ka yo kam yo jan ha gani kasngi u president barang ba ka VPP ulapan ru ka jingkershan nagi pat ba ha ka ba yade ba gani ka mat ka ba adan basayong mod unra shaying darbar thawan bandawa na ka sarkar ban penkelano ya ka bha kam bha jam hapleng ugaru bat khasi sarkar kumai shibun nagamta gani ka jingkershan ka jongpi bangi snow don bok hagani ka rinsan ngidan lainut ki amli idan iba adal bot nongrum ru ibla poi menta banidan punta sana ka jinglan ha idan iba bright mene namalai ngai iba having stone ibla don ringkat bani hagini ki jilang menta ki don ki kam ki bakirki haga constituency inamla banidan benta ndayong ai kublai na mi ki pai ba banagaleng go jonga kumba ngajiron nginetan ban pensyalam yagari baga jadro nilong kawai kasur kawai ga jiwut te jerkat hani ka thong ga ningkong korong ban penyok sihisin yaga lawai ka basyan ban penyok sihisin ka hak kajingi kong ka jadro badru ba ngile khun ban ra yaga buram jong ka jadro kanma wat ong ba ngin sei pek pa hakawai ka por te menta ngi haban yeng banile kanuan shu da koi pat ka por nganong epi menta kumba ong pareng it's now or never kali menta bangin pinyo ega hak ka jingi kali menta bangin le ega hak ka jingi mdai la shai mdai la shisni namar ka ngin pini kom ka jat mreu bahagani ka kinti ka pementa ngin pini kom ki pat ba bakato ngilang nya kato ngila that nginam paishu shigadiang nginam paishu shigabon himringin ai ke jingdoshan ya ka Voice of the People Party ka bodon kita di nalam ki bodani kita ka jingtrang banwana ya ka jingdala ka bashisha bat ban ai ya ka tagaloi ka bashingan nam tagi kon ki kiti ki ublai on kurkhui phi paro kublai shubun kublai shajarmo bala shisi ni la rai bangin lek ban ai ka shithi sha ushi minister kata ka shithi ki jingi ka shulong bai tang ba sarkar ka de ban pinsai amartor ya ki kam thungkam menta balik ngomong ban pensengai marmar ya kita kicin thungkam menta nomor ba kat ba ka sarkar kadang thungkam menta lingba ka tak roster system ni bai ba ka tip shigane ka dong ka thanju oke ong ngila ya kwa ban iu pra ngine sedang iu pra nadu menta ngila sedang nadu gini kismi ka jingere ka jingi pat kon party kan sedang nadu ka MDC election kan sedang na ka MP election nangai ba pat ba menta on the jing sneng ya gini ki party nyen sinshar mare po ke HADC nyen Punjab UMP candidate hagani na ka strong parliament wat non sha yaram bakla long kumbalong kini ki constituency menengene don way kurtong ong ani kani sia kas pisa kala isim na kilaka ka bot pat kamya ai ong tekilong kme ba ardan la ong wajus mo bit ba ahi shimbe ong khulai shibo kato ka pisa ka bagi ai phi kamdai ka ba ka sep ka jongki kadai ka hak ka jong pat ba bau dei banyo upai ba uyo katum balamang daga sarkar udon ya ka bha baga sarkar kalamang ya ka wai pagwai constituency shiajar lai spa lai pnyo point sanla shiajar lai spa lai pnyo point sanla shisnam shano hagasan snam shano ni ka pisa ka don oh plai kubor ba plai lai spa lak nyong ni ka jingba kam dei ka jingba ka to ni ka hak ka jo pai ba Denmark kata rangin sedai bentuk kai ka hak ka jingi kai ka kamram ka jingi kumbara mata kai ka bagale menengani mulai kena omai pangi bishmi ano ano menengi dawa bagata
shong hok shong nia hapring ar ki jek menri lalu menta hapde usan po be ulai usan kalau mo be shong nia ban bha mar kat ju hapde usan po be ulai usan dai mar ka darang ngim sno ba be shong hok kani ka roster kam dai ka jinge ka tawa ka jimpang ka daw ka dai ka reservation policy don't give a persyang ban pensu tu bakla banong ini keren ni ka roster lalu impat lah ban pendek ka reservation policy kian bela banong ban pendek ya ka roster ka dai ka jingko baik warranty bagi ban pentrai kam ya ka reservation policy katkum kata ka policy kabalamang dai nomor kata tahu kayin kasri kalau patah bari bandon ka roster bala kata lalap bala ni mikhi ka reservation policy lalu yang magabiang kata ka reservation policy andai ka ko ka roster ta lalat ka kom perkhat jong kita kenong batai dai nomor kata tahu ka tumrai ka tawa kalau nomor bagatai ka reservation policy lain ka bha thungkam kam piang naru pasdang kasamat jinge bakka tum roster hi nyama abalai lari yang banginu mikhi lari haban piang yang ni roster bakka ni ka bha thungkam kabala sandur naru sanhui sem minshwa ganlong kumabia so mata ini gisigen haba khotkam laikam shipo nyo kale chikini ki para ka ni teng teng yo kowe nene ar dan ke khap bam yo ru ala bagi ni sila ya thu enga bagi dan ki sama ki batrei kuma sansnem ye batrei tre sansnem banta ba sarkar ka khat advertisement ki post ka khat dan artli bagata ba dai tangan tagi garu lakut kata kayo kam yo jam kabagi tre bro sansnem kin dono bakar tayo kam kala kut sharo gilai